kohimen kopera baid hau trai Jesus Christ ki jimpule baro artili mendagasngi ki kot ki ver ingi vai pai vai banang huziar bha ya ke jingim jongi but ban penjanai ya ke jingim kristan jongi but ladang is ngap na ke kitab Deuteronomy yusngo Moses ubata ya baro ki pai de Israel ba kideben shimkia ya ke hukum jongo blai bad ha ka ba shimkia ya ke hukum jongo blai kin sanang banyo ya ke jinglong bakarao jinglong kuit ngila banong ke jingkarao ha ka baneng bad kalong ka jingkui jongki bange bad ha ka ju ka dur jisuru ong ngam shimla wan ban pendam ya ke hukum ngenre ngala wan ban penjanai ya ka ba kinongnya tulupa kila ong ayu kinongnya tulupa ki kedau ya ka jingwan jongu jisu kinongnya tulupa ki kran shapanga jingwan jongu nompenim umeseya bad ki baro kinongnya tulupa nadu Moses hadu Yanis Baptist kila kadau kila kran kila penkra ya ki brio banang pediang ya jisu ha ka jingim jonghi bad kila yatulupa ba ensa wan uwe pat uba kam karau ban pen karau iangi tai ka jing karau jongi iwe pa iwe kalong haba ngi kerlalong kumuji su ha ka jingim kabamut ngi don kam ban yait palat ya ka ain ngi don kam ban yait palat ya ka hukum kabau jisu ula karen shapang kibe kie baro jongka jutambarin hangne ka hukum ka shong ha ka donud ka jingi kai jongu blai ka ain ka rule ka babaro ka ba Moses u kadau hangi kade ban stang mi nadu ka donud hando ngin sanang yomad ya ka jing chanai jingim jongi minda ladangi peit ya ka jingim kristan jongi ngilong ki ba bat ya ka hukum ngilong ki ba bat ya ka ain lese ngilong ki ba bat ya ka canon law ya ka balabatai hando henre palat ya ka taka ka lain ka tin nege jingdo jongki ain ngimjule eye ujisu kren ngalawan ban penjana yaka kata ka mod kane ka jingpule mindakas ngi ka kot ka ver ingi way pa yeve na ka jinglong malumala kristan sha ka jinglong kristan ka bajanai bun na pedeng jongi malumala kristan mano kibalait mas kibalait ya ke jingya seng kiba reke ya ka ain jonga balang palat ya ka ngim jule eye henry jisu wong ka jinglong kristan bajanai kalong kabami nadu ka donut ka hukum deban toha ka donut jangi ka hukum yu so jong ka hukum baro badeben mi na ka donut jangi bon gi kristan larangi peit ngilang malumala kristan bangits ngau hun yalade banim malumala but ni perkat ngila pendap janai ya ke baro habangi ni bud ya ka hukum jongo balai henre balengi don ka hukum jongo balai ngim ju perkat ka hukum jongo balai kalong ka jingyarap yangi banlong gi bajanai na kata kada jisuang ngam shimla wan ban pindu henre ngala wan penjanai kumno habau jisu ula kongu ya ka hukum habau ula ya ka hukum bad habau ula rai ban penjana ya ka hukum kalamina ka donu jongu ya ka jingid ka kendup ya ka partay baro kawai ka jingid ka bapiam ya ka partay baro kawai ka jingid ka ba pinkuid ya ka partay baro kawai ka jingid ka ba pensle yang ida ka jingisene bad hangda ngin sastang ban ong hoit ngila kongu ya ka hukum ngila im ya ka hukum ban im ha ka hukum kabamut ngide ban ino ya ka jinglong malumala sha ka jinglong bajanai bad bakuit hangda ngin sastang ban pinmi rikuit nagarika sihils ladangi long ki batang kongu ya ka hukum kanom mi rikuit namar ya ka jinglong rikuit kalong kaba palat ya ka hukum kaba mangi im jinglong rikuit kalong kaba ngistang ban wad binia ya ka donur jung jisu kae kaba jisu lamud haba ulahikai
kaya kabau Jisu la mod haba ula kaya kabau Jisu la mod haba ula shashitam, kaya kabau Jisu la mod haba ula seng ya ke Eucharist bakuit, kaya kabau Jisu la mod haba ula jid ya ke apostol bat pengskem ya ki ya ka balang halo jongki. But hangdang in sastang ban sautu ngidon kam ban le bun kie ke barro kaban pinyajan yagi shaw Jisu. Kabam mod om desus tang malumala. Malumala Kristan kilong kibalate mas, kibalate ngiutray, kiba peit kano kadur kabalang kakikay, kabalang kalabu iya ka jingikai kenamba ngin stang ban im hapojong ka ha kaba im hapojong ka ngin stang ban wat binia saka e part nga don kamban le banlong kumu Kris kalong ka jinglong rikoy lada mangabad mapi ngimpat long kumu Kris ngilong tang ki Kristan malumala Kristan blem Kristan bas ngauhun yalade buon ki Kristan ki pinhun yalade da kaba pingsan ya kaba kile ki buon ki Kristan ki pingsan yalade da kaba ong hongala pindap yakane henry nakata ka jingsno ba pindap yakane ngide ban stang ban puson kae kaba ngade ban leben idia Jisu omde tang ki ba pindap henry ki ba le bat ki ba bat ki ba trang shushu banang janai shushu hangda ngin salong ki ba kraw kumba uji suong ya ki ba new ya kene ki ba kongu ya kene kilong ki ba kam kraw ban ya baro ki brio ba shupindap ya karukam tongin long ki ba kam kraw habaneng ki kam kraw kilong ki rikoid tongin pan nagabinta kanega bor ha kanega Eucharist bakuit bangin shem in lap yaga jingir Jisu ka donu Jisu man ga kerlep mag Jisu ba yit kerku kardo yangi bangin na penjanai shushu yaga jingim naga jinglom malumala naga jinglom blem yarap yangi banlong ki ba ir shirhem yame but im nagabinta jome rangkat bat me ngin job rangkat bat me ngin long ki ba seiso en yaro ya utrai Jisu Christ